Menta ke janmiet ngina phai ko kubor ke baidai bat kabam. Le se bon nangi ngina long mlien ban bam ki jing bam ki bala song lupa di company baper. Laki dai ki bana negari ni ki bawan na syabari rukum jo. Kanuksa kum ka khatin ki sausage bat ki wei de ki jat jing bam. Hendrai ki babon hi ki dai ki balawan ra na syabar ke jela. Menta ka kenti ngina phai ko ka kenhon ka bapen mi ya ka wei ki jat jing bam. Lengba ka karkhana ka badan ha ka nehi ke nong ba shilong. Kabale si laban ongru bagan dai kaban nengkong ban seng ya kum kani ka karkhana. Hagani ka jela jongi ladang ya kren hi ya ka bam jamiet ne ka bam jastep. Kado hi te kadai ka wei ka jat jingta ka bagi babon kim juda kham pendo. Kenang bakado ke bagi pat bak kibam kanong ke basingan ya ke kot kakia. Kendiat senem mencua ke sorkar jela leng bakatenat animal husbandry bat veterinary kala tauru ika yeng odok ke bekerpang ha kene kedong bak shilong. Da ke bapen biang ru iki tiar gitar bat ki kor kibor kat kum kene ke jok ke bamenta. Hadian beladap te yaka ki babon hi kinong odok ki bahapok ke syatri jong ka khasi jantia butchers welfare association. Kila kenria no sya kene ke jaka odok. Kibabon hi na kiniginong syodo, kamtam kiba syodo masi, kidairu kibalayo jihikai, ha kibabon kiliang jokorukom syodo. Bat donru na pedeng jongki, kibalalit yo jihikai, syodo syabar kejela. Hendrai Presiden jongka kasi Jantia Butchers Welfare Association ulapai kemat syakawai pat kakam. Kata kumno ban kam penjana yang kedok masi, kaba undesh kipat ba. Bagian long kiba kuat basuba, bat kamtam ban lat yang kikinyang jengpang kibabon jad, kibala ban yo na kedok. Daga bapelut lah kambon kapisa uba generous warlarpi leng baka kenhun juu kaba ulai kerteng Weilabha Meat Processing Unit. Nado ka senam balala ulah sedang ban penmi ka dok masi ka belada penjanai bah ka penkre ka. Da ka bapedan kam kat kum ki kor ki bor kani ka jok ka bamenta. Kenang baka dok kan long basingan ban bam ki pat ba da ka basong janai ru kat kum ki kendon jong sorkar. Ban penmi kani ka dok kum bajulong hi ya ki masih la syodo ah kecaka bala penkre da ke sorkar ka bala tep kum ka abatua ka badan hamau yong shilong bat hang ne hadian bala da penyap bat penkhoj la tep chua ha ka kamra ba peja hado arpusau kunta. Hadian arpsau kenta balebo akan ka kamra ka papeja. Nang nia pat lasai kado banra sakajaka ban penbit penbiang ka kado. Hendrai ka rukom ra kado na ka jaka sakawai pat. Hab ban bot tikenaru iki kendon, ha ka bala hab ban sob ya kado da ka kenja plastik. Ya ka belatip kum ki kling roll.
Ya kini kedua lara apat hakar khana jong ba generous walarpi kabadan ha maulai put muri. Bat hangnia Maria rung hakani kakar khana. La bani i bagi tiar gitar bat ki kor ki bor bala penbet penbiang. Ki long shisha ki bala janai kat kum ki kendon jong sarkar rengkat ke jengku jeng suba. Namar kum unong odo ubala syong slam ni apa yudo tinga perkat namar ba vi kani kajing odo kajong ni namar lada ngiyo ya uno masi wabha ngi haban kalong no ka ika bangi haban syania kayo kalong kumno ti jarang khat kayo nginum yo hi ndreus ngi kayo baro ndreus ngi wabha kadon kayo ko bejam sa katu ti katuka quality jong katuka do ka babha ka basa lada ngimla ban dilut katuka sngi kamut kawe ka sngi ka kasni no kan katuka do ti kata hi ka penlong nga ba kumno bangan perkhat ba kani ka do ka bangilaot lada kar kontre kalong ka bakhoi ka babha inla man penek kanya kani ti kumtahi ngaya ban ya beliau jengmut bagi doktor di makir ki ong to ya ceprang ke ni ka kam ke ke ba pi kwa ban le nakaliang jungi ngin support kam tam ha tu ka por in charge ibade hong po slaughterhouse ka tu ka por irang dei doktor Chalam menta ti imdan syu ang dei la dan support jantia ti ma iru ibala kersan borba bhai ke ni ka kam ke jonga but kaju nakaliang assistant Commissioner juga food safety ikong mukim mairu ila dai ratba iba kersan bahaya ba ai but ple bah kala kalti kumno bangin ya chaprang ya kenika jing angnut ke jonga kan ya kan ia ka jingkrek ka jingkrum ka jonga hite nga klempat approach sanu ru kadai ka ka ba ngadang sumudur hi
ngelek hi nomor ba teng lap ka tiang mo tip ka kam ka bompat judan ka bompat ju ya kre menu apa ka jela ka jongi la dangang kre la da kanu galat ka nyarap tip ka ban poi sinu tikadon ru kata ka jing sngo artian tip kan long na kam long tamanga superman hi haladi baga ke bang la persang hi ka bakhamba kamut kan bahai kan tiana ta kadaw ka jing ya lti jonga kan ni kala aslam ma ngala sedang na du kisnem arah jar khat rio kumta ter persang ban design hi kan ni ka workshop kumno ka long rengkat bi i commissioner jong food safety Hong Kong idea la menga kumno ban le kan ni te mai i ai ta ka jingmut kumno ba ya kan ni ka kani ka workshop jong ka food processing kumno ka de ban long ti ma i ai jing mut ting sedang kan kniat long da ka ka bangi pelut hi na ladi ti bat ka jing pelut ru kala haduk kumba pi hi menta naduk kani ka jakatrai kala long hi ka ba itanat ikan mane pen kala long sisa ka ba khoi kala lai na kinu ki jabo ajaban ya kani ka rukom penmi kani ka jat do masih lapan kesan ru di tenat sorkar bagan top ketenat animal husbandry bat veterinary bat ketenat food safety jong ke sorkar jela tie nakaliang department shoban le agataru nakaliang department ni don ki veterinary officer ki doctor jami ki balle nakamta ka antemortem kamot chwa ba an peniap iki masi don ka man check ya ga jingko jingkhia ga jongki tie hadin mala de ot ya ga do hadin mala de sota ru ka don kam ban check bian ya ga tuka quality jing tuka do la ka bahan em na ka benta ba kin bam ki nang bam kamot ki consumer dia katakan di postmortem dia ada malah dia postmortem pada misale kemudian misal al stamping but misal certify bah kan ni kado kapan mi na pasal house moyong kalong fit for consumption naga bentaki nong bam haga jengi jonga hadir mangawan paid inspection ya kado ka meat processing unit ka jongi kalong sia ka balong well furnished kan kemudian kalong ka ba pakaba te wala kataru kidang don hi ki machines ki bai indang bo hi tama hande hadu menta ko kum gaji jonga te kalalong ka paka ba ken gaji pher ka do kalong ba kalalong hygienic ba ken namar bale namar kat kum gaji le jungi ka processing jungi te kamon kalalong bet air condition bet hi ti kamon hadien bala deble ya kanika hadien bala shimi ka do na po ka cold storage ti sa process ki banle ya kanika packaging kataru ka de lingba ka vacuum packaging ti kamon hakani vacuum packaging ka longba kalalong ka ba janai ma namar bale ba wat ki khanyang pangro kinumio ban im lani kinumio ban kha roi ha to ka do namar bale lale ada kanika procedure vacuum packaging kamat ba la lai lut na kita ki namar ha ka do ti latip ki bun ki germs ki bun ki bacteria ki bala menong bale ki jimin saw na ka bentaki tu ki brio ki papam ti ba ka bede ba kini ki do ba shude sabar kalong ba kala sulong open be ki mam ti kamat mla mantip nakajing boy ki scan ne nakajing kata mo nakal air kalong pollution te kala abandon kanu kajing saphyang lamba kinu ki khina jing pang te kamot kajing le jui kalong kala bu lalong save ha ken bapin ba me kado te kajing le jung i kalong ka biang hadu kata-kata bat ngatrai ka dehiru ka beef processing unit ka baningkong hang ne po ka state jung i kabla le ikani kam bat om tang ba shule basu proses tang ban yo ban kanam bala proses mo andrea kalyang jungi baros ngala be ban certify bai la dale akor kom ka bede namar ba yakini ki do ki be ot hap thia po ka thia ka jaka od do masiru ila debo ha ka chill room nang tu isara ya ka nang ta pilai ngatrai pilai is namar pilawan pilayo i ka eki processes lani ka eka nakawi ka jaka kumno ba bai ra lani i hadu ban ta poya du ka packaging jong ka do wat la ka jaka ka redru andre kalalong pade ka balong hygienic
kabalong kabukhoy kaba idabut renti yaki kendon baro bat nang ta hadu ki kena ki betri ki bek ta ang turu ki la long ki bebet de ki don ka medical fitness ka baki le ka check up ka baki doctors ki la le ki kini ki la don dot ka fight ti ngisong komen cibon ba kala poi kat hadu kan ni ka kerdan ka ba kilala ban le si saya ka ya ka ba day but ngapan slori ki weiru bakin ya saprang ban perkat ban proses ya kedua namarkan kamlong kaba latnya ki jingma shibon ki pa ba kamtam la da pi kedua ka sa kayo te pi la shu sa kum tu pi la ban dia biang ka la sai la da pim dia la sai pi shu bu ka malumala pi dia biang ba kani kalong ka ba mensa hodu kata-kata dan re kani kedua hi ka ba la proses kalong ka ba shibon na ka jingma Hadian balasaki ya kejeng penkre ya kedok masih balasong. Bad yos ngoru ya kejeng kerancingan ya ki bor badi kimi. Kadai shisha kakarkana kapan ay mensiem ya ki waipat. Ban sedang no ban penmi nala kejong kejela ya ki marbam ki babunjai. Ki balik se ada ki dai ki bawan ki wai ki jela ne na bari. Ki babon hi ken pai kemat hi ban persang mat ya kejeng mam ki bethamai. Kumbakalong hi menta na kalian kini ki kena ki bayatre hang ni ngila edon hi saungut ki banabar ti bat mangalong sanut ukhuan jonga wen rungun ti kidan siki persa jonga ti ki ba la dep i jing pule jong ki kidangi apkam ko kani ka kam ko don tingi ne persang ne pene kani ti mentang la don hapo prangut namar ka lebor ko babam kani ka kam hi ka kaya perna tu kakam ka bangi jude bero sekat dia hayo hat ya sno mata katu tenam tawe masih arngut lasuk ba bangi netre ngala bangin pelut itu kedok kani itu kemut ban arngut long batang menelek amnur dan ka tak buon ha